Ki Nongshong Shnong jong ke Shnong Shakhoikuna. Ki labu da ke Ujor lo ke Jingpyndonkam Bakla ke skim RIDF jong usnam ahja aphuai ahja aphuar ke balayo na ke Nabar. Hadian ba kilayo ya ke kaipot jong ke RTI ke balai da Nongshong Shnong. Halor kini na ke liang Deputy Commissioner ke Ribhoi District ulo betha ya Majestor. Banle jurep syakene ke Shnong ban lap ya ke jing shisha halor ke jing pentrei ya ke ni ke skim. Habai kren bat kilap thai khubor uba Barnabas Maring ula ai khuble ya ke office jong UDC ke bala shimkhia ya ke ni ke kam bat khmi lenti ba ka Shnong kan sayo ke jing bishar ke bahok. Hakawai pat keliang uwei na ki Nongshong Shnong ubadei unong yo mentoi na ke ni ke skim uba Jermel Makri ula penpau ya ke jing persha halor ke jing slam ban wan jurep bat keno ba urang ba Shnong ula Jingpyndonkam Bakla ya ki nong trei. Na keliang ki Nongshong Shnong kila berngam ba ki nyai beteng ban pelong ka jing yakhi lada ka jing tokit kam penhun yaki bat kim yo ya ke jing bishar ka badai hok. Lang ba ka jing simkhia jong EDC ka jing pha bat jong iban wan inquiry kumne kin sale ya ka ba dehok bat ya ka ba bhae bat ya ka ba shai ba kin long inquiry ha ka ba long ki ba dehok ban yo ya skim kemot ai kin yo ya kata ka tin mentoi ka bakide ban yo nak benta jong ka jing up jing ni stay barok chisni mahanta la poi hadu kat no bajie chu la poi cha ar bajie duna tengi la type ni up stay jaka ban kin wan sta cha jaka ban pentre baklam pentre kilit chawai kat kum jing khat chunga imat ba de naka jingle jong rumba Shnong Nabar ba uyalam sata ke jika gi beladep tre sa jika gi mempatre uklam yalam Habayai beteng